Ketenat beri kami ia kebahar Miat ki Kynthei bat ki Khynnah ke Sarkar India haringkat ke jingat lang bat ketenat social welfare ke Sarkar Meghalaya hak arpu pratari gunai luar arhaja arpu saw kala Pynlong ke jing rakhi ia ke poshan ma bat ke Beti Bachao Beti Bachao hamara nilai kai ke Shillong Patharkhmah hak tei ke sengi lai don lang bani Bynta de ki officer dan ki tenat Bapher ki bakentop ia ke kong SB Bang district program officer ke kong NF Sun district social welfare officer Riboy district ke kong Melissa Kyrwoh District Mission Coordinator, Dr. P. Hajong, ubari Block Development Officer Jirang CNRD Block, balai Bynta lang dagi self-help group, barki agan wadi kibadan hapok ke Jirang CNRD Block. Ketika program, la Pynlong kerpang na Bynta ban pensngotu bat ban ai jing hikai hakabe de hakal liang ka bam kadi kibatei na Bynta ki long kimi bapun khun kabala tep kum ka poshan ma bat kumjo kabala ekran kerpang ban pensngotu ru syapang ka jingmot bat ka jingmentoy jangka skim Beti Bachao Beti Padhao. Hakabe day bat Bynta jangka poshan ma la pensai bala ai jing hikai daga kong SM Bang bat ya ka Bynta jangka Beti Bachao Beti Padhao la ai jing kran bat jing pensai daw Dr. P Hajong BDO Jirang CNRD Block nalor ki program Bapher la pun ko buram bat ai kusnam ru syaki arngot kinong tre aganwadi ki bala tre bah hakakam kum ki aganwadi ki bakentop ya ka kong wandayai nes iem nakasnong umso panan bat ka kong Gloria Marbanyang nakasnong dihar. Rakhi ya katakan nutrition month ani kabenai broshi benai ban yarap yangi kumno ban Kynthei ya katakan nutrition outcome kejungi ni katakan jing bam batai met haka kerukom bam kejungi mo tani kepushan ma kadai ke program jo kepushan abian ka tip rukum katakan National Nutrition Mission kadai ka initiative jo Government of India Banrat dingkong ya ka malnutrition ni katakan jingpang dunabam haki Khynnah nta kajing duna snam haki long kemir kiba armet kiba long kun bat kumjuru yaki adolescent girls ni ki Khynnah samla ki jongi kani ka program ro kapet ya katakan nutritional outcome ni ka jingbet jingbiang halo ka bam ka di hapo jing san jo ki Khynnah long amne ban Kynthei ru ya ka rukom ban pekmi bha da ka Government of India ka Pynlong ikani ka program poshan ma baro shibna hakini kisngi ngon ra shipi ke jing hikai ka rukom ba nutritional awareness ban kumno ngele ban wanra hakiyeng kisam ki jongi ki bakot ki bakhya ki bashat ki bakhlain ki khulung ki Khynnah ki armet ki donru ki thim hakani ki bro shibnai ke bangi rakhi yakani ka sni kata ka thim ka dekatakan anemia prevention ka baki ong ka test treat and talk kata ka anemia ka mot ka jingduna snam haka met ka jongi haki khulung ki longkme ki armet bat kumju ru haki Khynnah samla ka donru ka program bro shibnai ki bangi rakhi haki center ki jongi haman ki sector ki jongi kata baki ong ka growth monitoring kai kata ka group monitoring ka dai bangi thoi ki Khynnah ki ba hapo rius nam kita ki Khynnah ki bangi thoi ki center jongi bat dangila dat thongi pen i haki long kemia bat i khlung ki jong phi idai iwa kumno idai ibalong malnutrition kata idai ibalong stunting wasting ka bangi ong kisam la ni kimang ni ai counseling halor kata tingi donru kata ka thim ka baki ong poshan bi parai bi kamot ba ka jingba ba ka jingpulia mo ba kata ka ek pa pet ma kana ngidon kata ka jingthung dieng haki center ki jongi nadu pas dang yo ne u poshan ma kai kata ka malnutrition ba kumno ngrat ding khong ya ka kata ka malnutrition ka don haki diklai bentah mo kata ka stunting ka baki ong naktin phareng baki ki aganwadi ki SHG jongi ki ya nakiwe ki center nakiwe ki shnong ki kilapit bahas pangkani mo ka malnutrition ka stunting kung kong stunting mo ka jingduna jingjrong hai ikhuan ijongi mo ong yang stunting ka de ka jingduna haka jingjrong haki khuan ijongi
ba kata ka wasting ka wasting ka di kata ka sam ni la ni ka mam ka severely acute malnourished ba ka moderately acute malnourished kay kata ka dai ka jingduna ka jingkhia ha ka met jong i khlong ka jingduna jingkhia ka met jong i khlong mo mer ki bla ki khlong bla duna bam sha ba palat mo ki ong kita ki sam la ni ki mam dia ki program ka government of India kata ka pushan abiyan ka ai sikipat ba ban combat ya kata ka malnutrition ne ban rak din khong ya kata ka jingduna ba me ki Khynnah ka jingduna snam haki Khynnah aki long keme kata namang kong ka deka 1000 days ka ba ki agan wadi baro ki latip bahasa phang kan ne dai ne am piatet nem kata 1000 days oh okay dia kata ka 1000 days kadai kaba nadu basdang ban pun ye ikhlong hadu indadap arsnam nadu basdang ban conceive ikhlong nadu ka sngi ka baitit bakalong keme ka conceive tai ikhlong la khen ya ka sngi ka baneng kong mo kata khandai benai nadep khandai benai dala khai ikhlong yan hap aya ka ai jano ikhlong mar ya kha ni ai ke exclusive breastfeeding hadu ka Rio benai ka reta jong ti khlong ma ngem dei ban ai ru mo ka breastfeeding enta man balap itay khlong hapon rio benai ngila sedang ikataka complementary feeding enta kataka si hajar sngi ru kadon ikataka immunization mo kabingi ai kataka complete immunization hado arsnem yai khlong kani ka 1000 days kalong ka very crucial part of a child mo nabaling ang kumta na maladak ngim kit khia kani ka shi hajar sngi ngim la ban rat ding khong kham tang ka stunting nama kung ka ngit ka stunting kadai ka irreversible dala dap ikhlong arsnem syanek la shu ban pengkelai ikhlong an penjerong kelas dang nadu kataka hapok ka arsnem jong ikhlong mo tingin hapan ya kit khia ba kham tam ki agan wadi ki batrai be ki Khynnah mo bar kilong keme ki ba armet perhaps shum khia bhai kani ka 1000 days mo tengi kenturi ki agan wadi bikin ai awareness halo kani 1000 days undai tangi kilong keme rei kilong paru ki haban tips pang kani 1000 days kumno bikin ke khia ya ta kalong ya ka keme ka ba armet ni ki khulung ibala kha mo tengi don kata ka program ro ka baki ong ki rescue mission ko mangitip baro ngidon kata rescue mission si benai ni si ar benai lai benai kadang tak review ka bagi review ya ki online department halo kita hamtam ki tu ki line department ki batrai bar ki khlong ki Khynnah bar ki long ki armet ngidon ro ka human development team kani ka team ka yak ki jakka ki bam lap mo outreach program reach ya ki bam la shaban ken poi mo ki ka department ne ka department ka blan sakai bahana ka shnong ka ba mo ki let ta ka human development haki block ke jong phi under the leadership of BDO mo hapo ka jing penya jing BDO ni silet kata tingi don re kata ka early childhood development mission kani ki ai ya kata ka early childhood education mo lembaga community based program tekini ki program baro ki bangala jer ki dei banyarap ya ita ikhlong banlat na kata ka malnutrition mateka stunting mo balay ba ngihapan ay bam bahay ya ilong kumi kalong kumi kabatut kabasway kakharu iklong iba tulot ibaswa day nem kumta day takadaw gi kinakaliang ka SDS ni ay bam iklong kumi mo kalong it's a vicious circle mo kalong ka life circle lada ka Khynnah samla ka dunasnam por ka armed ro kalong kumi ka sa dunasnam dakhay klong sa dunasnam insalok iba klong iba dot iba swa mo kadi kata lifestyle ke baka kami ke bakot bakhiat ka basyat baklan ka kharu ikhlong iba syat baklan ha Meghalaya jumi ka data ka kom ka NFSHS hakari India ka hiar bha man compare ba naka data jong ka national mo jong ka India te kumbala batay men nutritionist ka ikataka nutrition mo kadi kata ka balanced diet bila omne ban bam ki jingbam ki jur ki babun rong mo ngashko ban ni kajingbam balance diet kalong kajingbam ko baman ba pura kumbo meneng ngimde ban bam kumbo ko nutritionist ngimde ban bam tang ka jab uphan buan na ki khasi jungi ngi bam tang ka jab uphan unjhur ngi buan ngimbam mo buan bangile dieno mo
Rengi di ban bami te ki jat jing bam ngala ju ong ro barabo ba ka ta ka pliang ka jungi ka de ban long kum ka pliang jong kalama India. Ki don lai rong ka ja ka bali ki jhur ba jangam ba ka bo orange mo saffron na ne hangi pengi pen ino ki ba stem. Wait ba stem ki jat dai mo dai ki cereal ki pulses kita bangi ong mo kade ka pleng jungi ka de ban long kum ta mo kumangi ong ka pleng ja jungi ka de ban buon rong kade ban long balanced diet. Te kane ka pushan ma ni dai ru ban wan ra e ka rukom bam ka jungi ni ban pen pher no bali ni don kani pushan ma ni tet ni hab bam ban im mo ni tet ni hab bam ban im dai bangin hab bam tang ban im dai bangin hab ban te ya ka met ka jungi ro. Te man ki pon ni don ki awareness program ni don ki NHED bangi ai ki long keme jungi ndre kata ka behavioral change na ta ka jingmot kata ka rukom bam ka jungi kampat kelah hadu mentat kada government India khabu shibu man usna mekanika pushan mamo bat gidan ru hobnai match kata bengi ong ka fortnight mo ka pushan pakwada mo namar ba kum ki brewing kata ka behavior jungi ka rukom jungi ka pher be te hakani ka kenti bamenta akwa ken bangin kut jingmot ba ngin bam ki je bam ki batay ka met ka jungi ka bantay ki khulong ki jungi ka bantay ki samla jungi khnang baka Meghalaya jungi kan lat nakani ka malnutrition ba nakajing stunting lani kata ka jing duna haka jing drong jungi khulong ka jungi. Beti Bachao, Beti Padhao. I think everyone knows this slogan is started in 2015. Whole our country, all over country, Beti Bachao, Beti Padhao. Because I've seen in our Meghalaya states no problem in regarding Beti Bachao and Beti Padhao. At least we are taking care very much of our daughters. But other states like Bihar, UP and other states, they are really neglecting this girl child actually. Because of that whole issues, I think this slogan has started since 2015. आप लोग का शायद मालूम है ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ये बहुत इम्पोर्टेंट स्लोगन है 2015 से शुरू हुआ বুঝি পাইছে আসামিছত কলে ভাল হ'ব না হিন্দীত কোনটো ভাষাত কলে ভাল হ'ব ঠিক আছে আসামিতে এই আমাৰ স্লোগানটো 2015 ৰ পৰা শুরু হৈছে বেটি বাঁচাও বেটি পঢ়াও বুলি যে ইংলিছত এইটো কয় সেফ ডটাৰ এডুকেট ডটাৰ এডুকেট ইয়োৰ সেফ ইয়োৰ চাইল্ড ডটাৰ এণ্ড এডুকেট ইয়োৰ চাইল্ড ডটাৰ এইটো কৈ আছে whatever it is I have observed here that we are at least we are taking care very much our girls daughter but other states they are really neglecting. We are really see now many good positions, even the president of our country also women. See the importance of Beti Bachao Beti Padhao. That's why we cannot neglect our child daughter. Officers sitting here is women. They are also one that they have a child daughter. Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.